Sashisen. Ni poi biang ha ka ne ka cap. Sashisen. Planu kan kut ngam tip namar ba nga i kumba nang kanang ya jauh ba kata ka topik mo. Te ngaramut ngila don ha ka 21st century tama nga bakla. Nga i babun kibril kidang im ha ka juk snem YouTube kat plus pa South Hawaii nalubuan Thomas Jones let's say. Gibon ibril jungi kidang im ha ka juk. Kinang bahaban penekam mobile, kinang bahaban penekam Facebook, Instagram, WhatsApp, tambah kalau kom perkat perdan yugi kadang deh gitu gipor. Kidang im haka jeng haka pertai ke ba jungut ke jengmut jeng perkat. But kisudap be ke jeng tieng, ke jeng seir. But kumno ngi pelaji kina kata. Kumne kapeni iu sepangki breu jungi kawai ka poin kadai ba kapeni ba pun bagi breu lese ka majority jungi breu jungi kidang perkat kumne kidang sah kane ka jingjungut jung perkat kem long ksai kem clear ka jingmut jung perkat jungi kata ka ka ba ngide ban tieng ban ngide ban seir ban ngi ha sol jongiru ba kibun gibreu gibalong komta kibun wat ki MLA jungiro kibun ki bami sakamat ki pen ki sutra tang masuk protes ban super sha but lada phikali shisha ki ka lawai jungi ka idea ka vision no pi no idea tamangin persa pi in persa bet ya ka pertai ka bamenta kadi kata te ka nongrem jungi kidan but kapag ima menta kare ba ngi hasor sulong in le ayu. Hato ngi kibasa asor ngi im hita liberal bubble kumong pareng. Ngi im hakata kajing long modern kajing yar jumut perkat ngi persang ban im kumta. But ngi stona ba banyak kendu bagi perlok jungi ngi syong kai has BB halam kra ngi bam ngi di coffee di whiskey ka bedai ma bam roast chicken tangba keleng sudong jungi yangi menta kidon kini kiba memperkat kumi but ki isi yang iru kalian ki isi ki liberal jong selong te ngi su complain ma ngi pet siapa ngipet po ki ngipet nyong ini gibri ki babet ki balong kom ne kom tai mang ngi keno abun ma ki ke handrai haguzu ko por ngin le ayu ta ngin le ayu bon ngi sudi tangki complaint box kini gibreu kita ki bangipet po bunyi ben kini di ki organize ki ami bat ki kloy ban bo yala urendang ru hang to hau ding ngi pada tengi susana taman komplain bat ngalai bha menta bapun bha ki breo ki banga kendo dai ki susana bagi wan sekamat ki ba avna susana ba pile ekne ba pile api ngasi perkara ngong to ngasutana ba fisutana tam pi pin na iu ngami sekamat persang ban kren persang ban ngalong lang kenyangan haplong malang kenya ro compare ngarangam sawi kata tambah pile ayu ta Pigi liberal dong selong pi setengah banyak song banyak komplain ban ngini keren deka English mang ngini song tu ngini komplain ya bun bagi ke kadon kata ke ngaru ngai so ya kidon kimat ki bangi ha banyak komplain bangi ha banyak perkat kumnu ban bed pada kata yang lebut kong sana I don't like to complain only complain I want to change the world kata ketika daw beli bengami sekamadru namar bang nga lajlam ngam kwa bangan iyi gibreu jungi bikin nang her bat kini gibreu kiba he surdo menta kiba di tinghung kiba kraw kini kiban sara engisha ka apot nyamra sa atrai do bat kini gibreu kiban sa bat dien ba yangi kin pensa dien ba yangi ki kim dan idea kim dan vision ya ka future ki squad preservation ba menta
ki syukwa perkhat bitang kata ka menor ka ba mensua ka ba ke luang kuma tama kim sutu pada ya ka jing bha jong ka jong ka ni ka juk ba ngi imenta ki tieng man perkhat sengai bat ki kwa phiru ba phin dap ta ka jing tieng phi ki ba pe ka ni la da phi ha ya hab jing mut nga phi phin le yu hato phin se shu shong hieng bat phin se shu complain ba hadin tu pre nga khot phi song nga bun kam than abun kam sama so adon kata ni adon lut kin bun ba ki kam ki jam dama phi phin le yu ha to phi sngo hun ba phin ie ka state jong na jong ba ka hiar nang hiar man usnam hakal yang ka mai ka ji hakal yang ka yo ka kot hakal yang ka perkhat perdan hakal yang puli puthi phi sngo kum no apa phi ie ka state jong phi ba ka hiar kum ne phin chu snga ban phin chu yam ba phin chu ut ba rin to pre phisale parti ne phin mi shakman ne phin wan banya trailang kadi tangata banga kali phin ma ba kini ki wigi breu lada ki de ki basa den ne lane ki kisah kata ka jing mut pa khadru kata ka di ka alis ki mi shakmat ki kim tieng henrei phi pat ba bet ba biang ba download ki bali phi tieng